kadai ka pandal jong ka kich pis not sap ngi ka ba long de hapo ka balang presbyterian rangsken mo plang presbyteri pe kani ka jaka ka ban pedang ban long ka jing yesang ha ka sngi ublei te saya pe hima pi perlok ka long kumno ka bas ne am ka jaka te saya prepare lupa ki jan ban siang ha ki jaka shong jong pi te kublei shibun